unung badbor ubala syak pengat hakaan pokso a kes house nem arajar arpuwe hakerela namar ka jinglet rabor badbor ya ka we ka khna ka badang khat news nam karta ulayo ya ka jinglat lut hadin ba ka kerala high court kala pendu pendamno ya ka kes jongu kabala ai da ka kni jong ka khna halor ka jing rabor badbor ka jongu patru halor ka jingpan armet ka jongu ya ka khna ka news nam karta katkum ka jingong ka Kerala High Court ha ka jing shisha kamdon kanu ka an ka kanun wala ban pendam sendet ya ka kes ya kibangat ha ka protection of children from sexual offense pokso a kes kane ka an ka de ka bayada ya kinu ki jing sha le don bor ni sha bat bor jong ki khna ba hapo ka prasnem Henry uni ubri pat ulong ubabhabok namar ba ka high court jong ka Kerala kalalap pa uni unong badbor ulatep ya kentiu kurim pat kani kabasya badbor kila don menta arngut ki khun pat ki im ha pedeng ke suk kasan pat ke jingkmen namar kata ka high court kala syuan rano da ka jing sngo para briu pendam no ya ka kes persya unong badbor kenang ba nam kata ya ka longyeng jongki kamtam bakila ya suk baro arliang mamla